Hakastap jong saw tarek rempang arja arpusan kinongket kam Shnong ke Shiliangdongki soyong ki lapen tepat ba badan na ki brio ki bala nut ban penyang Mawpud ke Umnongspung jong kete ke Shnong klam kanu ke jing tep na ki bor Shnong. Kumtal na ke Shnong lingba uba el Karmendai rang ba Shnong kila betha ya ki badan kti bagi di ban wan mi ki bor penyat Shnong Hapoh ke Sngi ringkat ki kot ki sla bakin yo jing bet ban bo yo teu Mawpud. Habakran sikilat patai kubor rang ba Shnong loang bakatai ke Madan kedai ke bagi dong Shnong ki jupanan kam man kapor na do men barim pat kam padan jing tep eru halor ke jing dan ki benut bu Mawpud ha katai ke Madan kumta ki dong ket kam Shnong ki lapan sngo balada om dan banu menu banwan mi syaki nong penyat Shnong Hapoh katai ke por balabu ke bor Shnong kat saweng no ya kitai ki Mawpud ni hang ne iwan kum kinong ket kam Shnong hakane ka Madan Umnongspung Nilap bahang ne Madan Umnongspung ladon ki Mawpud mausam klam dadon ka jing tip na kaliang jo Shnong namar kane ka Madan kadon Hapoh uput usam jo Shnong kane ka Madan ka dei ka bala penan kam patba da kinong soyong ladu ki por hindai la kalong ha ki program jing yasang Lakalong haki program iseng kasi hakasat karwai. Lakalong haki jingyalang padba. Lakalong haki jingyala kai football. Ni kino ki kenjafet. Ni pendon comeback hang ne. Bar sibun kiwe ki program ki bangile hakene ka Madan. Dekumta nakaliang ka Shnong. Ni penpau ke jinglengo ke bakrau Mano babu ya kini ki mau. Nakaliang ka Shnong. Ni penbena padba hang ne. Bakino ki batung. Ya kini ki mau. Kidai ban wan mi Hapoh ka Shnong. Hapoh ka si Sngi. Bat rengkat ki kot ki sla. Baki yo bor bantung. Ya kini ki mau. Bat lada om don bawan mi. Hapoh katei kapor. Balabu nakaliang ka Shnong. Nihap ban weng no ya kini ki mau. Da kabor jong ka Shnong. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam don ka sharp plus F menta ka Sngi Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya